To mynta sngi ngin ïa peit ïa ka LCM. LCM ka mut lowest common multiple. Ka mut aïu lowest common multiple? Kaba mut u number uba lah ban divide da ki number ba la don lypa, tang ba uba rit tam. Shu buh nga ong ïa phi hangne kum lai bad hynriew. Uei u number uba rit tam ba nga lah ban divide da u lai bad hynriew? Khlem pep uba rit tam un dei hi u hynriew. Namar ïa u hynriew lah ban divide da u lai, lai sien ar kan long hynriew. Ïa u hynriew lah ban divide da u hynriew kan long hynriew sien iwei hynriew. Kaba mut da baroh ar lah ban divide ïa une. Ba kham rit shuh ïa u hynriew dang don? Ym don shuh. U san ym lah, ïa u saw ym lah, ïa u lai lah ban divide tang da u lai. Te mut ym don shuh. Ba heh ki don, dang don. Kum u 12, 18, bad kumta ter ter. Ïa u 12 lah ban divide da u lai bad hynriew. Mut une ruh u dei hi u common multiple. 18 ruh u dei hi u common multiple, tang ba kim long lowest. Lowest u dei u hynriew. Okay. Mut uba rit tam, ba rit tam u dei u hynriew. Kata ka dei ka jingmut jong ka LCM. Te kumno ban wad LCM? Ngi don ar rukom. Kawei ngi lah ban leh da ka factorize method, kawei pat de kaba ngi divide serial shibun tylli. Shu buh lai bad hynriew. Factorize method ngi lah ban leh kumto, kumba nga la hikai kumno ban factorize. Ïa u lai, lada nga factorize kan long lai sien iwei lai, te mut u lai u mih lai bad iwei. Mut lai into iwei. Lane phi lah ruh ban thoh lai into iwei lada phi kwah. Lai sien iwei lai. Te u hynriew pat de lada nga factorize kan mih lai sien ar. Mut ym lah shuh. Te kan long u hynriew pat de u mih lai into ar. Te LCM ngi jied kumno? Nga peit shuwa uba long common, ba don baroh ar jaka, ba don ha u lai bad ba don ha u hynriew ki number. Kine ki number ba don baroh ar jaka u dei u lai, nga thoh ïa u lai tang uwei. Mut une uba long common, nga thoh ïa uba long common. Kine bym don, bym long common ruh nga thoh lang pat de. Ba long common thoh tang uwei, bad bym long common buh lang. Te katu kan long lai sien ar hynriew answer. Kumto. Biang. Te phi leh da kane ka method pat de. Ngi leh kumne, ka rukom divide ka pher na katu kaba ngi shait divide. Ngi leh kumne. Ngi wad ïa u number uba na khlieh uba lah ban divide baroh ar tylli. La kumno kumno hap lah ar tylli. Uba lah ban divide ïa baroh ar tylli u dei u lai. Lai sien iwei lai, lai sien ar hynriew. Hap buh comma kumto. Te kaba mut LCM kan long, nga shim kine na rud. Lai sien iwei, lai sien ar. Te answer la long hynriew answer. Biang, so phi lah ban leh kumto. Kane ka dei, te ka dei la ka jong ka jong. Trai phi la sngewthuh hangne hap jied kumno bad kumtai, kham suk kumtai. Tang ba da phi poi sha ka algebra te phi hap ïaid da kane hi ka method, factorization method. Phi hap ban divide da u factorization method, phi hap ban wad LCM lane HCF factorization method ha ka algebra, ym dang lad shuh da kawei. Okay. To ngin peit ba ar wut wut. 10 bad u san, 10 nga leh la ka jong. Ar sien san. Nangta 15 pat de u dei lai sien san. La kut. Te nga thoh 10 ka mih ar sien san. Bad 15 ka mih lai sien san. LCM kan long kumno hap jied. Nga ong ba long common shuwa, ba long common dei u san, nga thoh tang uwei. Nangta kine bym long common ruh hap buh lang. So answer kan long lai sien san 15, ar sien 15 long 3025. Nga da leh pat da kane ka jingstad. Ngi leh kumne, 10,15. San sien ar comma san sien lai. Ym don shuh ba lah ïa kine. Lait tang da uwei, da uwei kam don jingmut. So LCM kan long san into ar into lai, kan long 3025. Ha ki number suda bunsien ngi ïaid da kane ka style. Okay. To ngin peit ba khadduh. San bad u hynñiew kim don factor kiti. Ïa u san lada nga leh kan mih biang san sien iwei san, kam don jingmut. Ïa u hynñiew ruh lada nga leh kan mih beit tang hynñiew sien iwei. So kam don jingmut, ka sah hi san bad hynñiew. Kaba mut hangne ym don common factor. Bym don common factor ngi leh kumno? LCM. Oho, nga klet. San sien iwei bad hynñiew sien iwei. Te LCM kan long beit. Mo. San sien iwei kan long biang san, san sien hynñiew long biang hynñiew, te san into hynñiew. LCM kan long beit 35. Hangne ruh kam don jingmut shuh, san hynñiew. Nga leh ngan ym lah, haba ym lah ki leh kumno? Kane ym lah ruh ban divide ïa ki ar tylli ki number, ban divide da uwei u number. Ym don number ba lah ban divide ïa ki baroh ar tylli. Shisien divide baroh ar tylli. Haba ngi ong ym don number, ngi wad na khlieh, ngi sdang naduh u ar, u ar, u lai, u saw, ter ter. San, hynriew, hynñiew, phra, khyndai, 10 kumta. Ngi hap ban sdang naduh i ar. Te da u ar ruh ym long, da u lai ruh ym long, da u saw, da u san, da u hynriew, da u hynñiew ym lah. Hap lah baroh ar. So kato ruh LCM kan long beit san into hynñiew. Kan long 35 answer. Basuk, basuk. To ngin peit da kawei. Hynñiew. Ngan shu add noh hangne ba saw. Hynñiew, 14, 21. Kane ka don lai tylli. Lah ban don lai tylli, lah ban don saw tylli, lah ban don san tylli. Nga shim. Hynñiew long hynñiew sien iwei. Nangta u 14 long ar sien hynñiew. Nangta u 21 long lai sien hynñiew. Lada nga thoh hynñiew un mih hynñiew sien iwei, 14 un mih hynñiew sien ar, u 21 u mih hynñiew sien lai. LCM kan long ba long common dei hynñiew, hynñiew, hynñiew ha baroh lai jaka. Balei nga shim lai jaka? Namar ki number ruh ki don lai tylli. Te nga thoh ïa u hynñiew hangto tang uwei. Nangta u lai um don shuh shane shaneng, u ar ruh um don shuh, uwei ruh um don shuh, te kito baroh hap thoh lang hangto. Uwei lada ym thoh ruh um don jingmut. Namar haba kut lada into da uwei sah ka mih biang kajuh. Kane kan long lai sien hynñiew 21, ar sien iwei ar. So LCM kan long 42 answer. Sngewthuh em? Kumno ban jied, ngam nang ban jied. Phi factorize la ka jong kumto. Factorize method. Division method pat de ngi shim 7, 14, 21. Da uei nga leit? Da u 7. 7 sien 1, 2 sien 7, 3 sien 7. Comma, comma, comma. Mynta hangne ym lah shuh. Hap don ba lah ar tylli, hynrei ym don nambar shuh. Te LCM ngan long beit katto hi. Nga try plus 2. Ba suk. To ngin peit sa kawei. 4, 9, 18. Kumno phin wad LCM ïa kito? Nga leit ïa u 4. 2 sien 2, ïa u 9. 3 sien 3, 18. 3 sien 6, ïa u 6 dang lah, 3 sien 2. So 4 un mih 2 into 2. 3 un mih 3 into 3. 18 un mih 3 into 3 into 2. So nga lap ïa u. Lap ïa u. Okay, nga la pyni ïa phi hangne, nga la pyndap. To ngan shu batai shuwa phi thoh. Hangne nga ong LCM. Kine ki number ki don lai jaka. Shi jaka, ar jaka, lai jaka. Te ba ngi shim shuwa ba long common nga ong. La kumno kumno ba long common u dei ban don ar jaka. Te ar jaka mut hangne na kane ka line bad kane ka line ngi u lai ruh u long common. Une u lai ruh u long common. So ngi thoh ïa uwei. Une u lai ruh u long common, une u lai ruh u long common, ngi thoh sa tang uwei. Biang. Nangta ha kane ka line ba khatduh bad ka line ba nyngkong ngi i don ba long common. Ba long common u dei une. Une u ar bad une u ar. Okay, nga la mark ïa ki. Nga la ka jong ban ithuh. Te kine ba long common nga shim tang uwei. Une u sah marwei. Ba sah marwei ruh hap buh lang. So hap kynmaw kumno ban shim. Da phi pulmar ban shim te phin nang kynmaw mih ka answer. So kumno kumno. Lada don baroh lai jaka ba long common lei ka bha shim tang ïa uwei. Hynrei hangne lei jia ryngkat ba don tang ar line. Ba dei tang shi line te ym long hi ruh. So nangne nga shim tang uwei, nangne ruh nga shim tang uwei, nangne ruh nga shim tang uwei, bad une uba sah marwei nga la buh lang hitu. So answer kan long 3 sien 3 9, 2 sien 9 18, 2 sien 18 kan long 36 answer. La dep. Da phi shu ïaid da kaba shu divide pat de, divide serially. La kumno kumno dei ban lah ar tylli ban divide. Ngi wad ïa u number ba na khlieh. Na khlieh la jong. Ba lah ban divide khlem pep lah ban divide ïa u 4 18. 2 sien 2. Une uba ym lah shu pynhiar beit ïa u kumto sa peit ban divide hadien. Kato ka dei ka rukom. Bad 2 sien 9 18. Uta ïa une dang lah. Hangne ar jaka dang lah. Da u khyndai. Une u ar bym lah, thoh biang ïa u ar. Khyndai sien wei, khyndai sien wei. Peit, shisien bym lah, kumne bym lah, nga pynhiar beit shitu. Une u ar, une bym lah, nga pynhiar. Bad la kumno kumno, ar jaka hap lah ban divide. Bym lah, pynhiar lut shapoh. Mynta ym don nambar shuh, te la kut. Ar into khyndai into ar. Kine kiwei ngam thoh shuh. Namar iwei sien wei wei, iwei sien katne kan long biang katne. So katu ruh kan long ar sien ar saw, saw sien khyndai, 36 answer. So tang kumtu hi ban wad LCM, hap kynmaw ïa kitu ki rule barit baria. Tang la kynmaw mut phi la lah. Okay. Te pyrshang sa ma phi de. Answer te barabor nga ai lypa. Kheiñ bad ba phin nang sa kylli hapoh ka comment. Ha trai jong ka video barabor ka don kaei, ka don katu ba thoh like, phi hap ban click nangtu ba ngin sngewtynnat ma ngi. Phi hap ban subscribe ruh, ka don jaka ba thoh subscribe, click hangtu ruh. Bad i don i dur baje ruh, baje sha kuriaw itu sa click nangtu ruh, khnang ba ynda la mih sa kawei ka video kan poi ka message sha phi. Okay. Te ai por ïa nga khyndiat ba ngan thoh ïa ki homework jong phi. Te kine ki dei kita ki homework. Te nga ai tang phra tylli. Shiphang phi la dep. Answer kine la thoh shapoh. Te hadien ba phi la dep nang sa ïa ka LCM, phi la nang skhem shuh shuh ka jingnang la jong. Katba ngin dep lut ïa ki basic baroh khoit, shaphang ki jingkheiñ, kaba mut la long kumba phi la lah ban shong class 8, class 9, class 10. Shuwa kata te phin shu leit class 10 khlem nang ei ei, tang ki basic things, ki tynrai phim pat nang ki jingkheiñ, kam myntoi re, phin ym sngewthuh tu sngewthaw. Phi shait leit tuition kan myntoi ïa u leit tuition lada tang ïa kine ki baria shuwa, kiba naba sdang phim sngewthuh. Namar hapoh tuition kin ïaleh ban batai ïa kine ne kin batai beit direct ïa katu kaba don ha kot. Te kan shitom bha ïa phi ban sngewthuh. So phi hap ban practice ruh lada phi kwah ban nang. Ïoh phi ong ba shu peit te la nang em, ynda la practice phin sa lap ba ki don bun kiei kiei kiba kin nang pyntroh ïa ka jabieng jong phi, kin don ki jingthut ba hangto phi thut, hangto phi thut, balei phim mih. So kan don ka jingïakhun. Te kynmaw, nga la jied kyrpang ïa ki nambar kiba yn pynmyntoi ïa ka jabieng jong phi. So sngewbha sa kheiñ pyndep ïa kane. Ngin sa ïakynduh pat ha ka mynta ngi la lah ban leh ïa kaei, ïa ka jingkheiñ fraction. Jait ba ngi la nang ïa kine. Nga la dep ong lypa ha kawei video ba la dep. Ba ynda la dep nang ïa kine la long ban leh ïa ka jingkheiñ fraction pat de. Jingkheiñ kiba pra. Okay, bye.